U Adam u leh pop namar ka im kaba dei ka kynthei. U Samson u shah kem namar ka Delilah kaba dei ka kynthei. U Romeo u ïap namar ka Juliet kaba dei ka kynthei. U Jack u ïap ha ka Titanic ha ka duriaw ba Atlantic Ocean namar ka Rose kaba dei ka kynthei. Ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi pat, u Tirot Sing u shah kem da kaba shah shet kylla ha la ka jong ka kmie jong u kaba dei ka kynthei. U Manik Raitong u shah thang im ha ka ding namar ka Ling Makaw kaba dei ka kynthei. U Julius Dorphang u shah kem bad shah set patok namar ka kynthei. Hato ka jaitbynriew Khasi jong ngi kan shu duh jait noh na kane ka sla pyrthei namar ka shongkha khleh ki kynthei jong ngi?